Ha khmat jong me Trai nga wan. Ym dei da ki kam ba nga la leh. Hynrei ka jingaiei jong me. Nga rem ban kem ha khmat jong me. Duhai ïa baroh. Uba dei ka ki pop ka pyrthei. Bad U Jisu, Jisu uba dei ka ki pop ka pyrthei. Ha khmat jong me Trai nga wan. Ym dei da ki kam ba nga la leh. Hynrei da ka jingaiei jong me. Nga wan ban kem ha khmat jong me. Ba Bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei U Trai jong ngi U Jisu Khrist, ka jingïeit jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kan don ryngkat bad Syrdan khein ba kane ka dei ka jaka jong phi, kane ka dei ka ïingmane jong phi, kane ka dei ka compound jong phi, kaba ha 20 snem mynta kito kiba la sdang ban wan ha kane ka jaka ki la ïohmad ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Kane ka jaka ka long kum ka wah kaba tuid. Ka tuid shi tuid bad ka ïaid shi ïaid barabor kine ki 20 snem. Kiba pang kiba shitom ki wan, bad kine kiba pang kiba shitom ki la koit ki la sangeh noh, bad kiwei kiba thymmai ki wan, kiwei ruh ki la koit ki la sangeh noh, sa kiwei ki dang bteng biang. Bad kumta bteng mynta 20 snem ka jingshakri ki paid jong U Blei, ym tang kiba pang ha ka met, hynrei wat kiba pang ha ka mynsiem, wat kiba donkam ïa ka jingïarap jong U Blei kano kano ka rukom, kane ka jaka ka ai ka jingkmen. Da shisha, man la ka sngi nangne shakhmat ngi don sa tang ar taïew, ai ba wat haba phi don ha ki shnong la jong, wat haba phi don ha ki ïing ki sem la jong, kynmaw ban duwai na ka bynta kane ka center ka jong phi. Ka donkam ïa ka bor pynkhiah jong U Blei. Namar ba U Blei u jied ïa ki jaka bapher bapher ha ka pyrthei, ha kaba ki briew ki dei ban ïohmad ïa ka jingisynei ka jong u. Ngi don ki ïingmane, ngi don ki shrine, ngi don ki basilica, ngi don ki jaka kiba kyntang kiba ka kmie bneng jong ngi ka paw kum ha Lourdes, kum ha Fatima, kum ha La Salette, kum ha kiwei kiwei ki jaka, ha Bandel, kum ha Velankanni, Puri, India jong ngi, bad bun ki jaka kiba ki briew ki leit ban ïohmad ïa ka jingisynei ka jong U Trai. Ko hynmen ko para ba ïeit, ma phi ruh kynmaw ban duwai na ka bynta kane ka jaka kaba dei ka thymmei ka tlong jong ka jingkmen jong ka jingim mynsiem na ka bynta jong phi iwei pa iwei. Ai ba kane ka khyllipmat kaba ngi la tyrwa ïa lynti sha U Blei, U Blei un shim ïa phi, U Blei un pynkyntang ïa phi, ïa ki jingthmu jong phi baroh, ïa phi wan mynta ka sngi ban kit da u star ban wanrah sha U Blei ïa ki jingeh bad ki jingpang baroh. Ai ba U Blei un shim ïa phi naduh kane ka khyllipmat kaba phi sdang ïa kane ka jingkñia bakhuid. Ai U Trai un pynkyntang ïa ngi kane ka por. Ha kaba ka jingïeit jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun bad U Blei U Mynsiem Bakhuid, ki lai person Blei ki don ha ka jingim jong ngi. Kata ka la biang na ka bynta jong ngi mynta ka sngi ban sngew shai bad phai sha U Blei. Khapbrip ki khmat jong phi kane ka por ban ong mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. To isynei ko Trai, to isynei ïa nga ko Trai, isynei ïa nga naba nga la leh pop pyrshah ïa me. Naba lehse ki pop jong nga hi ki pynlong ïa nga ba ngan pang. Ki pop jong nga hi ki pynlong ïa nga ba ngan shem jynjar, ba ngan sngewsih, ba ngan khuslai, ba ngan duh jingkyrmen. Ngi phai sha U Blei, khapbrip ki khmat, pan map jar jar ha la ka jong ka mynsiem ha kane ka por, naduh ka dohnud ka jong phi. Ki jingpang, hynrei ki lah ban wan ban ïaroh ïa U Blei ha kane ka sngi. To rah ki kti jong phi bad ngi kiba pang kiba rah kti ngi ong ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Blei, uba khraw, uba ai bor ïa ngi. Kito pat kiba khlem pang ruh, rah ki kti jong phi namar u ïeit palat ïa phi. Rah ki kti jong phi ruh kiba khlem pang ha kane ka por. Hynrei ki don hangne ban ïaroh ïa U Blei. Bad ka sur kaba jong ngin ïa ong lang, khublei shibun Trai ïa ki jingai ba kordor. I ban ïa ai ha nga mynta ka sngi ban ïeng ha kjat ka duwan jong me, tang ban ïeit bad ban mane ïa me, tang ban ïaroh ïa me, ïa ka jingkhraw jong me, ïa ka jinglong Blei ka jong me. Bun na pdeng jong ngi kiba shait kiba khlaiñ, kiba koit kiba khiah, ki wan ban ïaroh ïa me. Ngi don pat la kiwei ki jingeh, ngi don la kiwei pat ki jingeh. Ïarap ïa ngi ko Trai, ai bor ïa ngi ko Trai, da ka jingïeit jong me, da ka jingisynei jong me. Ngi pat kiba pang ko Trai, ngi lah ban ïeng ban ïaroh ïa me. Khublei shibun Trai, namar ka jingai ba kordor ha ka jingim jong nga mynta ka sngi. Ngi baroh ar group kiba don mynta ha kine ki ar mala, sawdong ka duwan jong me, ngi ïeng ban ïaroh ïa me, ban ai ka nam ïa me, ban ai ka burom ïa me. Haleluya, haleluya, haleluya. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Khraw ka nam jong me, khraw ka burom jong me, khraw ka jinglong Blei jong me ha ka jingim jong nga. Haleluya, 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 haleluya. Ka burom kaba ki pan na me ka Khrist. Kaba kine ki khun ki jong me ha kane ka por ki tyrwa lut sha me ko Jisu. Ïa ki jingdonkam jong ki baroh ba ki don hangne tang ban wan ban pan namar me la ong hi. Me la tyrwa hi katba phi pan ha ka kyrteng jong nga ngan ai ïa phi. Gospel jong u Ïoannis lynnong 14 ka dkhot kaba 14. Bad katba phi pan na nga, ka 13 ka ong, katba phi pan na nga ngan pan na u Kpa jong nga, bad u Kpa jong nga un sa ai ïa phi ban pyndon burom ïa u Khun, ban pyndon burom ïa u Jisu hi. Ai ba kane ka khyllipmat, ba kane ka jingngeit, ngi wan sha u Jisu ban tyrwa ïa kiba pang khlieh, kiba pang shkor, kiba pang khmat, kiba pang ryndang, kiba pang tyrpeng, pang syngkai, pang skhem, kiba pang tonsil, kiba pang klongsnam, kiba pang sherem, pang shini, bad kiba pang ulcer, kiba tyrsaiñ ki kti ki kjat, kiba pang stem, kiba pang cancer, kiba pang BP, kiba pang thyroid, kiba suk jyndong, bad kiba pang kpoh. Trai Jisu, kyrkhu ïa kiba don maw ha u ksan, kiba don maw ha u khlai, kiba kwah ban lait noh na ka kiad, ban lait na ka ram, kiba pang sinus, kiba pang symper bret, kiba mih khñiang, kiba don ïa u khaid muid khaid masi. Pynkoit ïa ki ïa kaba ki tap da ka umphniang ba la kyrkhu ba kyntang jong me. Kyrkhu ïa kiba pang TB, kiba pang stroke, kiba sdang ban ïohsngew na ka khlieh, kiba sdang ban ïohsngew na ka kjat. Jisu, isynei ïa ki, ai da kaba ki sleh ki kylla na ka umphniang ba la kyntang jong ka balang, da kaba ki khem ïa lade, kin ïoh mad da ka jingisynei jong me. Kyrkhu ïa kiba kwah kam, kyrkhu ïa kiba kwah khun, kyrkhu ko Trai ïa kiba jyrhok, kyrkhu ïa kiba kwah ïa ka jingkylla kaba mut, kiba don ka jingpang ha ka pla khun bad kiba pang ring ruh. Kyrkhu ïa kiba ïap shiliang, kyrkhu ïa kiba pang liver, pang mat, bad kiba dap lyer. Kyrkhu ïa kiba hap shñiuh, kiba duna snam, kiba mih nam sawmut bad kiba pang tlot. Kyrkhu ïa kiba kwah ban pass bha, ïa ki khun jong ngi kiba kwah ban long ki khynnah tipsngi, kiba klet bieit, kiba kwah ban biang ka kam ka jam, kiba kwah ban long lyngdoh bad riewniam. Kyrkhu ïa ki bym lah ban ïaid, kiba don ïa ki jingpang kynthei, complications ha ka met jong ki. Kyrkhu ïa kiba kwah ïa ka jingkoit kaba pura, kiba buh ki jingthmu kiba kyrpang, ki khun samla kiba kwah ban ïoh la ki jong ki life partner. Kyrkhu ïa kiba don cyst, kiba pang HIV, kiba duna snam, kiba la dap bnai ba kin thasuk da ka bor jong me. Bad kiba kwah ïa ka jingsuk ba kan synshar ïa ka ïing ka sem ka jong ki. Kyrkhu ko Trai ïa baroh kiba don ki jingpang tieng, ki jingpang bieit, ki jingpang ring, ki jingkyllon, ki jingshah khap thwen, ki jingpang taro. Wat kino kino kiba don ïa ka bor jong u ksuid u khrei ruh ka jingim jong ki. Kyrkhu ïa ki ko Trai Jisu, bad pyndap ïa ki tang da ka jingisynei ka jong me. Ai ba kane ka por ko Trai Kynrad, ngi tyrwa lut ïa kine ki hajar tylli ki jingthmu jong ki khun kiba pan na me kane ka por. Ai ba kawei pa kawei ka jingpan ka jong ki, wat la ka la shlei niar ha une u shan, hynrei ha khmat jong me ym don kaba mem lah ban leh. Jisu, kyrkhu ïa une u shan, kyrkhu ïa kine ki jingthmu. Ai ba ka jingisynei jong me kan dap niar halor jong ngi. Kynrad ba ïeit, da sbun ïa kane ka por nga rah sa une u shan uba lieh, u shan uba don ïa ka jingkyrkhu bad ka jingai ei kaba kyrpang. Ha kaba ki khun jong ngi ki la poi sha ka novena kaba khyndai mynta ka sngi. Bad hangne ruh nga tyrwa kyrpang na ka bynta kiba rakhe ka sngi kha jong ki, na ka bynta i Umksiar Nongkhlaw, ba i don noh kloi pdeng ka met kaba koit ba khiah ban lait na ka jingsniew. Na ka bynta i Heinrich Shella, iba rakhe ka sngi kha mynta ka sngi ba i long barabor iba tipsngi. Na ka bynta i Kren Dkhar, ba ma i ruh ha kane ka sngi kha in ïoh ïa ka jingkmen, ïa ka jingisynei jong me. Na ka bynta i Sarme Haki Kharpuri, iba dap shi snem ka sngi kha, ba in shait in claim ïa ka jingisynei ka jong me. Na ka bynta i Damiano Dabiani Malngiang, Trai Jisu, ai ba ma i ruh in ïoh mad ïa kane ka jingisynei ka jong me. Jisu ba ïeit, kyrkhu ïa i Ethan Ezekiel Marbok, ma i ruh kane ka sngi kha in kmen da ka jingisynei jong me. I Nopia Nongbet, iba rakhe kane ka sngi kha, pyndap ïa i da ka bor jong me. Kumjuh ïa i Roisarmon Myrthong, iba dap 24 snem mynta ka sngi. Ai kane ka sngi kan long kaba kmen na ka bynta jong i. Na ka bynta i Heinrich Shella, ba ruh biang sa shisien ba i rakhe ka jingdap 13 snem mynta ka sngi. Ai ka bor jong me kan biang kyrpang halor jong i. Na ka bynta i Abiel Jitlang Kharmalki, iba dap 19 snem, ko Trai Jisu, kyrkhu kyrpang ïa i ba in jop ruh ha ka exam jong i. Trai Kynrad, ha kane ka por ïa ki mynsiem ba la khlad noh baroh, kiba ngi shu kynmaw ïeit na ka bynta jong ki, ngi la buh kyrpang ha kaba ngin sa duwai na ka bynta jong ki. Mynta ngi duwai kyrpang tang na ka bynta i Babu Head Catechist Widolin Lyngdoh, i pa jong i barit iba nang shu tep ha kine ki sngi, ba in ïoh noh kloi ïa ka jingthait bymjukut ha ka hima jong me. Bad na ka bynta i Pynkhrawbor Tariang, iba dap 14 snem ka rta mynta ka sngi, 14, sorry, iba dap 14 snem ka rta, ïa i ban tep mynta ka sngi. Ba U Trai un ai ha i ka jingthait bymjukut bad ka jingtngen mynsiem ïa ki kmie ki kpa. Ha ka jingkhlad noh jong ki khun samla, Trai Kynrad, ka ïing ka sem ka pait dohnud. Ai ba ma ki kmie ki kpa bad kiba ïing ka sem kin ïoh mad ïa kane ka jingisynei kaba kyrpang. Bad to map, to isynei, bad to ai ka jingkmen ha ka hima jong i Pynkhrawbor Tariang, ïa iba men la khot noh sha lade. Bad ka jingsngewnguh kaba kyrpang na i Kong Prisca Nongrum, Ba i la ïoh mad ïa ka jingkoit kaba pura na ka jingpang BP bad kiwei kiwei ki jingpang kiba la pynjynjar ïa i wat ban ym lah ban ïeng. Hynrei mynta ba i sngew shait, sngew khlaiñ, sngew eh met bha. Ïa ai nguh ïa u Trai kane ka por. Pdiang ïa kane ka jingtyrwa jong i Kong Prisca Nongrum. Jisu A Me, nga tyrwa ïa kine ki khun jong ngi, ïa baroh ki jingthmu kiba kordor ki jong ki, ïa kiba la thep ha u shang, hapoh ïing mane grotto, ha une u shang uba lieh, ha une u shang uba saw. Pdiang Kynrad ïa ki baroh bad ai ba ka jingisynei jong Me kan dap lup ïa ki, kan pyndap ïa ki. God bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ha kata ka por don ki briew kiba la ïathuh ha u Jisu shaphang ki nong Galilea, kiba u Pilatus u la khleh lang ïa ka snam jong ki bad ki jingkñia jong ki. U la jubab ïa ki, hato phi tharai ba kine ki nong Galilea ki long ki nongpop kiba kham sniew ban buh ïa bun kiwei pat ki nong Galilea? Namar ba ki la ngat jynjar kumne? Nga ong ha phi, em. Hynrei lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin sa ïa ïap kumjuh. Lane kito ki 18 ngut kiba la ïap haba ka kut ha Siloam ka la khyllem halor jong ki, hato phi tharai ba ki la long ki nongleh bymman kiba kham sniew ban ïa baroh kiwei pat ha Jerusalem? Nga ong ha phi, em. Hynrei lymda phi kylla kaba mut, phi baroh phin sa ïa ïap kumjuh. Te u la kren ha ki ïa kane ka pharshi, uwei u briew u la thung ïa u dieng dembur ha ka bri soh waiñ jong u, bad u la wan ban wad soh ha u, hynrei um shem ei ei. Kumta u la ong ha u nongsumar bri soh waiñ, ha peit, lai snem ka jih nga la wan wad soh ha une u dieng dembur bad ngam shem soh satia. To khet noh ïa u. Balei u dei ban pynleh noh ei ïa ka khyndew? Hynrei u la phai ktien u nongsumar, ïa un mad san ko Kynrad sa kane shisnem. Ngan sa puh sawdong jong u bad ngan sa ai sboh. Lada u sei soh ha ka snem ban wan, ka la biang. Hynñiew, lym kumta phin sa khet noh ïa u. Kane ka Gospel jong U Trai. Phi kyntien ka Gospel kynsai da ki por jong ngi baroh. Ka dkhot 1 bad kaba 9 ka kren ha ngi mynne ka sngi. Shaphang jong uta u dieng dembur uba don ha ka bri sawaiñ. Phi tip ka shnong jong U Jisu ka dei ka ri shyiap. Ka maw sura jan long kum ka saw sampe. Bad don khyndew khyndiat khyndiat halor. Bad kaba bun hi ka dei ka ri shyiap ka ri maw. Bad kumta ki briew ki rep ïa kine ki soh waiñ, soh grape. Bad kim da donkam eh katta katta ka khyndew, bad ki rep ïa kine ki soh waiñ. Bad ha ki jaka kiba ki rep soh waiñ, kam shait ïohi ruh ïa ki dieng soh apple, shait ïohi ki dieng shiah, shait ïohi ki dieng soh dembur, hateng hateng ba ki don. Balei? Namar ba don ki jaka kiba kham jylliew, kaba don ka khyndew kaba kham seisoh, te kine ki jait dieng ki ngat hangta bad ki sdang ban heh ban san na ka rukom kaba dei. Te ka Gospel mynne ka sngi ka kren shaphang uta u dieng dembur, uta u soh dieng dembur uba long special bha, ha kaba u la ïoh ïa ka attention jong U Jisu. Ha kaba U Jisu u la buh ïa kata ka jingkylli da kaba u ong bad ïathuh ïa kita ki briew ha kata ka por ba u la leit wad soh la 3 snem ha une u dieng dembur. Namar 3 snem la dei ka por ban soh bha na ka bynta uta u dieng dembur. Te hynrei une u dieng dembur um shym la don ïa kita ki soh. Um shym don soh. Te une U Trai u ong ngan khet noh ïa une u dieng dembur. Balei u dei ban pynjot ïa ka bri sawaiñ jong nga? Ki sawaiñ jong nga kin sa snait, kin sa sti, kin sa tyrkhong noh. Nga dei ban mait noh ïa une namar u jied ei ïa ka sawaiñ. Hangta uta u nongsumar kper uba dei u shatri u peit ïa u kynrad bad u ong, Kynrad, te shisha kaei la 3 snem phi la wan wad soh khlem lad. Ai lad sa shi snem mynta. Eh, ngan tih sawdong jong une u dieng, ngan pynjem, ngan thiang um, ngan buh sboh, bad lada u seisoh la shem snem, te ka la biang. Lada um seisoh, hynñiew ma u ong, phi lah ban khet noh ïa u. Te la ai ïa une sa kawei pat ka chance. Uta u dieng dembur u long special bha ha kaba la ai ïa u sa ïa u snem uba saw ba un pyni da shisha ba un sei ïa kita ki soh jong u. Ma nga bad ma phi para Khristan ba ïeit, ngi lah ban long kum une u dieng dembur. Ngi long ki khun Blei. Ma nga bad ma phi ngi long ki khun binong, ki khun bishon. Ngi ïoh ïa ka jingïeit jong U Blei. Ngi ïoh ïa ka jingïeit jong ka balang. Ngi ïoh lut ïa ki sap ki phong kiba U Blei u pyndap ha ka jingim ka jong ngi. Kumba ong u C. E. M. Jude, na ka jingthoh jong u u ong kumne: We have the powers of gods and we use them like irresponsible schoolboys. Ngi don ïa ka bor jong ki khun jong U Blei. Ngi don ïa ka bor jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ngi pynleh noh ei ïa ka jingim jong ngi kum ki khynnah skul barit. Kum ki khynnah skul barit. Ngi dei ki khun Blei. Ngi don ïa ka bor jong U Blei ka jingim jong ngi ban leh bha. Kum u dieng soh dembur u dei ban ai ïa u soh uba thiang, uba bang, uba shyiap. Hynrei ngi long kum ki khynnah rit. ngi pynlehnohei ïa kata ka jinglong khun Blei ka jong ngi. Ha kaba ma ngi ngi wanrah teng teng ïa ka jingtim ha ka jingim ka jong ngi. Para Khristan ba ïeit, kane ka pharshi jong u dieng diambur, lane ba ngi ong ïa ka ktien phareng fig tree, kam dei eh tang ïa uta u dieng diambur. Hynrei uta u dieng diambur dei ma nga, dei ma phi, dei ma ngi iwei pa iwei ba shong hangne. Tip katno snem U Blei u la ai por ïa ngi. Ïa une u dieng diambur ym dei tang 3 snem, hynrei la ai por 4 snem. Bad u shakri u ong dang shu por 4 snem khet noh. Tip ïa phi bad ïa nga katno snem U Blei u la dep ai por ïa ngi. U la dep ai por. Don na pdeng jong ngi ba la seisoh. Ngi la seisoh. Don na pdeng jong ngi bym pat seisoh ruh. Haduh mynta ruh ngim pat seisoh. Te ko khun mynsiem ba ïeit, nga ong ïa phi, ngi donkam ban shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei. Ka jingbym seisoh jong ngi kan sa wanrah ïa ka jingtim. Ka jingbym seisoh jong ngi kan sa wanrah ïa ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. Lada phin peit ïa ka evolution, ka jingkylla jong kiei kiei ha kane ka pyrthei, kumba la hikai da u Darwin lane da kiwei pat kita kiba don ïa kata ka juk ka theory jong ka evolution, ki ong ka evolution ka wanrah ïa kiei kiei ki ban wan, ban pynlong jingmyntoi ïa ngi. Ki wanrah ïa ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi. U Darwin u ong, na i khñiang kylla sha i jakoit, na i jakoit kylla sha i tadpole, na i tadpole kylla sha i japiej ba kham heh, nangto kylla sha i shrieh, na i shrieh sha i chimpanzee, bad chimpanzee lehse sha shrieh ba kham heh, i tngaw, nangta shaduh jinglong briew, ïa. Ta dei evolution. To, ka mynsiem ka ai Blei dei ïa, tangba kata pat ka rukom long jong ka met i khot evolution. Lane na i symbai i barit thung hapoh uto u skum, nangta suki suki mih sa u tit bad uto u tit long jingmyntoi. Lane u syntiew, u syntiew ha ka juk hi ka rukom. Bad kaei kaei ruh ka wanrah ïa ka jingmyntoi, na u phlang sha ka jingbam ka masi, na jingbam masi sha ka jingmih ka dud bad ka jingïoh jingmyntoi. Ïa kano kano ka evolution lane kano kano ka jingpynkylla ka jingim, ka dei ban wanrah ïa ka jingjop, jop, jop, ne ka jingjop, jingjop. Te hynrei ngi ong ba lada ngim wanrah ïa ka jingjop, ngin sa wanrah ïa ka jingjot. Ngin sa wanrah ïa ka jingjot. Ha kaba ka jingim jong ngi kane ka pyrthei kan sa long useless. Kan ym don jingmyntoi ei ei ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei. Ym ju don kaei kaei kaban neh, kaban sah, lada ma ka kam seisoh. Ym ju don ba sngewtynnat ïa kino kino ki briew ne kiei kiei ruh ki bym seisoh. Te hynrei kiei kiei kiba seisoh, baroh ki briew ki sngewtynnat, lada ka dei ka business, lane ka dei ka kam ba ngi trei, ne ka jingrep jong ngi, ne kano kano ka vocational kaba ma ngi ngi trei, lane wat ka jingim jong ngi ruh, haba ka seisoh, te baroh baroh ïa sngewtynnat ha ka jingim jong ngi. Ha kane ka sla pyrthei don ar jait ki briew kiba seisoh shi seisoh, ki ïoh khyndiat, ki seisoh shibun. Don pat ki sa kiwei ki jait briew ki ïoh shibun tangba kim ju seisoh. Kim ju seisoh re. Shibun ki ïoh. Ka jingngeit na ki kmie ki kpa, ka jingngeit na ki nonghikai, jingngeit na ki bahlor, jingngeit na ka balang, jingngeit na U Blei. Kim ju seisoh pat. Don mut teng teng khynnah nongkyndong leit skul rung ïong bad ka trei shakri, bad ka trei bylla, bad ka leit skul lyndet da miet ban khreh kot rung ïong. Te bad ka shah kren beiñ shah kren khoh. Ha kito kiba leit trei, nangta pat ki trei shitom bad ka ïam bad ka jynjar. Lashai ki pass matric, la shisngi ki pass BA, ki ïoh kam ïoh jam, bad nangta ki bat ki kyrdan ba heh ba heh, ki long ki riewkhraw ha ka jingim. Ki ïoh khyndiat, ki seisoh pat shibun. Seisoh shibun. Ha kane ka pyrthei jong ngi don ar jait ki briew. Kiba ïoh shibun kim ju seisoh. Don pat kiba ïoh tang khyndiat bad ki seisoh shibun. Te phi dei kita ki jingdembur kiba kumno? Phi dei kiba seisoh shibun ne phi dei kiba seisoh tang khyndiat? Kynmaw ba ka jingim jong phi bad jong nga, ngim long re kumba ngi long mynta ban shong hangne ba ngi shu im da lade. Ha? Ngi la ïoh ïa ka jingim na kiwei pat. I mei jong ngi la pun la seng ïa ngi khyndai bnai lynter. La kha ïa ngi ha kata ka jingjynjar, la pynheh pynsan ïa ngi ki snem kiba ngi dang rit lehse haduh 10 snem ban pynkhuid ïa ngi, ban sa jingbam ïa ngi. Ngim shym la wan na kane ka pyrthei just kumba hap uto u eit khlur na bneng, shooting stars. Iwei pa iwei na ngi, ngi la wan sha kane ka pyrthei da kaba ngi la kjit ïa ka jingim jong i mei. Ngi la kjit ïa ka jingim jong i pa. Ngi la kjit ïa ka jingim jong i mei kha, ki nah nah ki jong ngi, ki kñi ki mama ki jong ngi. Bad ngi la ïoh ïa ka jingngeit, ngi la ïoh ïa ka jingstad, ngi la ïoh lut ïa ka jingkyrkhu bad ka jingaiei jong U Blei. Christian civilization, the blessing of God all round development of a personal, my personal life. Nga la ïoh da ka jingaiei ka jong U Blei. Hato ngan pynleh noh ei lut ïa kine baroh? Hato ngan ïai long uta u dieng dembur uban nong seisoh? Para Khristan ba ïeit em, da leh wat ju shah ba phin long ki dieng dembur kiba nong seisoh. Phi dei ban seisoh beit. U Abraham Lincoln u ong kumne, "Die when I may, I want it said of me that I plucked a weed and planted a flower." U Abraham Lincoln, President ka America, u ong kumne, nga kwah ba ki briew kin ong ïa nga ba ma nga nga pynkhuid ïa u phlang bad nga thung ïa u syntiew. Nga kut ïa u phlang bad nga thung ïa u syntiew, kat haba ma nga nga lah ban thung. Kata ka dei ban long ka jingim jong ngi. Ma ngi iwei pa iwei ngi dei ban thung syntiew. Kat shaba ngi leh da ki kam kiba bha jong ngi. Thung syntiew da ka jingïalap. Thung syntiew da ka jingïakren. Thung syntiew da ka jingïarap. Thung syntiew da ka jingrwai. Thung syntiew da ka jingduwai. Thung syntiew da ka jingkren. Thung syntiew da ka jingsbun. Kat kaba phi leh ka dei ban long ka jingthung syntiew jong ka jingim jong phi. Uwei u khynnah skul, haba u la leit sha ka science class jong u, la pyni ha u ïa ka microscope, kato ka machine kaba pynheh ban ïohi ïa ki khñiang jingpang. La pyni ïa u ïa ki bacteria kiba don ha kato ka microscope. Bad haba u peit ïa kato ka microscope u ïohi kine ki bacteria ki kharoi haduh bym lah shuh ban batai. Tang ba da ki kharoi ki ïap. Ki ïap noh. Ki kha biang, ki ïap biang, ki kha biang, ki ïap biang. Hapoh 5 minit ba u peit, u ïohi ba kita ki bakteria, ka jingsnet jong ka jingkha, ka jingsnet jong ka jingïap jong ki, kan long haduh katta katta. Bad une u khynnah skul, naduh kane ka sngi kaba u la ïohi ïa kine ki bakteria, ïa ki khñiang jingpang ha ka microscope, kata ka kor pynheh, une u khynnah u la shim ïa ka jingkut jingmut ha lade bad u ong, lada kine ki khñiang kiba ngim ïohi da ki khmat briew jong ngi, kiba ngi hap ban ïohi tang da ka microscope, hato kane kim shongthait ban kha ïa lade? Kim shongthait ban pynroi ïa lade, ban pynïap ïa ki briew da ka jingpang, ban pynshitom ïa ki? Te u ong, nga lei lei kum u briew, nga dei ban kha roi da ka jingbha. Nga dei ban leh ïa ki kam kiba bha ha ka jingim jong nga kaba man la ka sngi. Ko khun mynsiem ba ïeit, ha kane ka sngi nga ong ïa phi, kane ka gospel mynta, kane ka jingailad jong U Blei ïa ngi sa shisien pat, kaba ngi khot ha ka phareng the second chance. Second chance. Ka jingailad jong U Blei ïa ngi sa shisien pat, kumba ailad ïa une u dieng soh dembur. Ym dei tang lai snem, hynrei U Blei un sa dang ailad ïa phi bad ïa nga ban jop ïa ki jingeh, ban jop ïa ki jingeh, ban jop ïa ki jingeh, ban jop ïa ki jingjaituh, ban jop ïa ki jingmlien basniew jong ngi, ba ngi dei ban seisoh ha kawei ka sngi. Second chance is given to me and to you. Ai ha ngi ïa kane ka bor ba ngin dei ban seisoh sa shisien pat, ban kylla kaba mut sa shisien pat, ban leh bha sa shisien pat, katba ngi dang don ha kane ka sla pyrthei. Ko hynmen ko para ba ïeit, ai ba ngin ym leit phai na kane ka jaka mynta ka sngi, khlem da shah ba ka ktien jong U Blei kan ktah ïa ngi. Ngi dei ban ailad ba ka ktien jong U Blei kan ktah ïa ngi ba ngin leit nangne ban pynthymmai da shisha ïa ka jong ka jingim ka jong ngi. Namar ba lada phi peit ha ka gospel, phin ïohi ba U Jisu u ai second chance ïa bun ki briew. U Paulus, nongpynïap ïa ki Khristan, la ïoh ka lad ban kylla kaba mut. U Sakhaios la ïoh ka lad ban kylla kaba mut. Mathaios la ïoh ka lad ban kylla kaba mut. Ka kynthei Samaria ka la ïoh ka lad ban kylla kaba mut. Ka Magdalena ka la ïoh ka lad ban kylla kaba mut. Bad katba ma phi peit, ki ïoh ka lad ban kylla kaba mut. Petrus u ïoh ka lad ban kylla kaba mut. Bad ter ter, Jisu u ai ka lad ïa ki briew ban kylla kaba mut. Second chance u ai ha ka jingim ka jong ki. Nga pynkut noh da kaba ong kumne. There is a final chance ruh ha ka jingim jong ngi. There is a final chance ruh. Ym dei tang second chance, final chance kaba mut. Lada ma ngi pat ngim kylla kaba mut, ai lad shi ai lad ïa ngi ban kylla kaba mut, tang ba ngim treh ban kylla kaba mut, ka don ka jingma. Ka don ka jingma na ka bynta jong ngi, kaba kane ka gospel ka ong mynta ka sngi. Phin sa long kum ki nong Galilea, ha kaba u Pilatus u la khleh lang ïa ka snam jong ki bad ki jingkñia. Phin sa long kum ki nong Siloam, 18 ngut kiba shah khyllem da ka kynroh jong ka Jerusalem. Nga ong ïa phi, lada phim kylla kaba mut, phi baroh phin sa ïap kumjuh kum ma ki. Phin sa ïap kumjuh kum ma ki. Kaba mut, U Blei u map shi map ïa ngi. U Blei u ai lad shi ai lad ïa ngi. Bad haba ngim treh pat ban kylla, te ka final chance ka dei, ngi duh ei noh ïa kata ka jingai ei jong U Blei. Ym dei re ba U Blei u bret ïa ngi sha dujok. Ym dei re ba U Blei u pynjot ïa ngi, u isih ïa ngi, em. Hynrei dei namar ba ma ngi ngi kyntait ïa U Blei. Wat lad jong ngi ban partial, wat lad jong ngi ban kylla, hynrei ma ngi ngim treh ban kylla. Ka jingpule kaba nyngkong mynta ka sngi kaba la sot na ka shithi jong u Paulus sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 4, ter ter ka dkhot kaba 7 ka ong: Ïa ngi la ai lad ba ngin long ki apostol, la ai lad ba ngin long ki nongïathuh lypa, la ai lad ba ngin long ki nongïalap gospel, ba ngin long ki nongsharai, ba ngin long ki nonghikai, ba ngin long ki nongpynkhreh ïa ki riewkhuid na ka bynta ki kam shakri. Te hato ma ngi ngi la leh ne em ïa kata? Peit kane kaba khatduh eh, ban pynkhreh ïa ki riewkhuid na ka bynta ka kam shakri. Wat haba ngim lah ban leh da lade te, ngi pynkhreh ïa ki khun jong ngi. Ki khun jong ngi ki long phadar, ki long sister, ki khun jong ngi ki long nonghikai, ki long rangbah balang, ki long katekis, ngi pynkhreh ïa ki riewkhuid, ki khun jong ngi. Khun jong ngi mynta thiah hangto i mei, peit ha ka pyneh i mei thiah. Phi ka kmie phi pynkhreh ïa ito la kawei ka sngi. Ba ito i khun jong phi ba thiah mynta ha kawei ka sngi in sa long ka riewkhraw. Mano ban tip? Kan long aïu kane lashai lashisngi? Ka riewkhraw. President seng longkmie lehse. Lane nonghikai, lane lecturer, lane mano ban tip. Scientist, ka ri khynnah ba stad, ym lah ban batai. Te ma ngi wei pa wei ki longkmie ki longkpa jong ngi, lada phim don kano kano ka kam ruh, ka ktien jong U Blei ka ong phi don ka kam ban pynkhreh ïa ki riewkhuid na ka bynta ki kam shakri, na ka bynta ban dei ïa ka met ba maian jong U Khrist. Tang ki jaitbynriew kein ki bym treh ban shim ïa ka second chance, ki ban sa duh ei ïa la ka jong ka jingim. Hynrei ma ngi wei pa wei, haba ma ngi ngi la poi kynmaw ban kylla kaba mut noh, ngin phai sha U Blei. Khlem artatien ngin sa seisoh ha u snem ba saw kumba seisoh une u dieng soh dieng bun. Lane u snem to, nai ong eh tang 4 snem. Bun noh sa 10 snem hadien ruh, tang ba ïa seisoh noh. Lane nga pat ong, lada pat seisoh haduh mynne ka sngi, lashai ïa seisoh noh. Nga te ba ap re ba slem than. Jisu dang ap haduh 4 snem. Nga te nga ong lashai ïa seisoh noh baroh khoit. Lashai, leh kano kano ka kam. Lada pat ju duwai, duwai noh bad ki khun ha ïing ha sem. Lada tlot ban leit sha ïing mane, leit noh sha ïing mane lashai ka sngi. Lada pat ju phla lashai, leit phla noh, kylla kaba mut noh hi. Lada pat ju ïarap ïano ïano kiba donkam ïa ka jingïarap, phim ju isynei, phi eh dohnud barabor. Lashai, lashibit hi, sdang noh ban leh kano kano ka kam kaba bha na ka bynta ka burom jong U Blei. Kano kano ka kam kaba phi leh ka dei ka jingseisoh. Ki soh kiba sei na ka jingim ka jong phi. Te tang da kine ki ktien kiba khyndiat, U Trai un ai ïa ngi ba lyngba kane ka gospel jong u mynne ka sngi, un buh ïa ka challenge ha ka jingim jong phi. Jingïaleh ba ma nga nga dei ban seisoh lane nga dei ban nongseisoh, shah khet noh. Shong ma phi ban jied, ban shah khet ne ban seisoh. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Kumta, ngi wan aïu ïa me Trai, ngi wan aïu ïa me Trai. Por baroh. To peit, to khmih, ngi kyrpad ko Trai, ïa baroh ki jingtyrwa bad ki jingai kiba ngi wanrah sha ka duwan bakhuid jong me. To pynkyntang ïa kine ki jingkñia baroh kiba ngi wanrah ha ryngkat u kpu bad ka waiñ kiban sa kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me. To pynkylla ïa ki jingtyrwa jong ngi baroh ba kin wanrah ïa ka jingkyrkhu jong me ha ka jingim jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shisha ka shongak bad ka dei, ka long ka duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi. Ha man la ki por bad ki jaka, ban ainguh ïa me ko Kpa bakhuid. Lyngba u Khun ba ïeit jong me u Jisu Khrist, uba long ka ktien, da kaba me la thaw ïa kiei kiei baroh, ïa uba me la phah sha ngi kum u nongpynim bad u nongsiewspah, uba la long doh da u Mynsiem Bakhuid, bad ïa uba la khan na ka jingsngewthuh. Katba u dang pyndep ïa ka mon jong me ban pynïoh me ïa u paid bakhuid, u la phiah la ki ktien ba u la shah shitom, namar ba u bthat noh ïa ki saiteh saikhum jong ka jingïap, bad ba un pynpaw ïa ka bor jong ka jingmihpat. Te namar kata, ryngkat bad ki angel bad ki riewkhuid baroh, ngi pynbna ka burom jong me katba da kawei ka sur ngi ïaroh. Bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh ai dep namar me la ñiew ïa ngi, kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me, ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam jong u Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da u Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ka balang jong me kaba la phreng ha satlak ka pyrthei, bad to pynshna ïa ka ha ka jingïeit ryngkat u Kpa Bakhuid jong ngi u Pope Francis, u Archbishop jong ngi u Dominic, u Archbishop jong ngi u Victor Lyngdoh, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da ka jingkyrmen ïa ka jingmihpat, khamtam ïa ki para ïew, bad ïa baroh ki mynsiem ba la khlad noh kiba ngin sa dang tyrwa na ka bynta jong ki. To ai ba ka jingisynei ka jong me, men pdiang ïa ki sha ka jingshai jong ka khmat jong me. To isynei ïa baroh ki khun jong me, kiba rakhe ka sngi kha jong ki mynne ka sngi. Ai ba kane ka sngi ba kmen jong ki kan long ka sngi jingduwai kaba me kyrkhu kyrdoh ym tang ïa ki, hynrei ïa i mei i pa, ki hynmen ki para bad kiba ïeit kiba thaiñ ki jong ki. Kyrkhu ïa ngi kiba pang kiba shitom iwei pa iwei. Kyrkhu ïa ngi kiba don ka jingdukha mynsiem ha la ka jong ka jingim. Pyndap ïa ngi da ka bor Blei ka jong me, ba kiei kiei baroh kin ïaid da ka jingpynïaid bastad bad da ka jingïalam lynti ka jong me. Duwai da ka jingïasaid jong ka Maria Theisotti bakhuid ka. Kan long ïa me U Blei Kpa badonbun, ha ka jingïalong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh, junom la junom. To ai ba ka sakramen kaba ngi la pdiang, ko Trai, kan pyndap janai ïa ka jingim jong ngi, ïa kat kaba don hapoh jong ngi. Nangba ïa kiba ngi wan ban lehniam na ki dak ki shin, ngin dup lah ban ïoh ruh ka jingshisha ïa ka jingaiei jong me. Ma me uba im bad uba synshar, junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Bad ka jingkyrkhu Blei badonbor baroh kan ïaroh jong phi. U